ki para bangeit ki khot Balang Presbyterian Mawroh bat ki bani kiwei pat ki balang ki balak bandon rengkat bat ngi kini kapor ki para bangeit ki bapai ki bakmi ling baga YouTube channel Balang ngai U Blei pi baroh haga kerteng ka bakordor tam ka Trai bat Nongkren I u Jesus Christ bat naga bentan Balang ngapdiang sobai pi baroh syakani ka jing syakri ka U Blei to U Blei un kyrkhu ngi daga jing don rengkat ke o bat daga jing alam ke o ya ki benta baroh jing syakri ke jongi tungin ya pendam haga jing duai au Blei bok pau jongi bahabeneng ngiwan kumne ban mani ban syakri me haga yeng ke bakhoi ke bakentang ke jong me ngila pen kerpang ya kene kapor bat ngila pen kentang ya la de ko trai kan rat hak mat jong me bangin klet no shipor ki jing bon kam jong kene ke perthai ndre bangin penlet jing mot bangin mani bangin syakri me bat bangin yo sngoro ya ke ka memedon ban pasiau hengi to kyrkhu ngi ko trai kan rat daga jing don rekat ke jong me ngi aingo ba me yo sngo gi jing duai gi jongi ya kini baroh ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong trai bat unong penem jongi Jesus Christ amen ngini ya syakri U Blei da ka bangi arwai lang ka jing ruai ka ba arspa khat nyau kila dep baroh kito henriu sngi ka sngi utrai bathamai ru lami to phai men sim janga to le sngewbha aingo ha kane ka sngi ka babha ka jingruai ka ba arspa khat nyo Kila de baroh kito henriu sngi kasngi utrai ba temai ro lami do pai men sim jong ngato le sngewbha aingo arkani kasngi ka babha Kidang stepan ya ro ya utrai baka jing ijong o hangila ai kani kasni utrai kasni pelai kasni jinghun kasni kajing syongtai ai pashanengke jing mot gin ya her gom jing ilbikel leng bakit kal ban put yang pat ka jing suka babrai jing kermen hon ba hiyarna utrai kani ka jing su jai ka senjani Wadon ka jing chong tad haneng yangi ka balakre utraya U Blei ka long ka gut jing kus lai jong yang inoka kampertei baroh syaying mania let bangin ya roh
yo jing kyrkhu na boleh jing kermen ru ka jing shong that ane ka phang peneng jong ko khubor ka ba ngan sakren khamshibet ka long ka sngi utrai bat ka Sabbaton bat ki bentana ka ktien ka jong U Blei ki bangan pule ki long ki kam ki apostol ar phol nong ga de khot ka ba nyeu iwei korin khan reu lendong ki de khot iwei bat ar jing pen pau lendong ka baneng kong ka de khot ka ba shipau bat kolosai lendong ka ba ar ki de khot khan reu khan nyeu ki kam ki apostol ar phau ka de khot ka ba nyeu ti ha kasngi ningkong ka tayo men ba ngilayawan yaseng ya ka ban kedia kpu upol ulayalap haki iwei korin khan reu iwei ar nrei shapang kata ka jing senyang sbai kabana ka benta ki reu khot kumbang alabu bet biang ru ha ki balang ha Galatia kumju ru tole mapi ha kasngi ningkong katayo to uwei pa uwei na phi unbu no halade da ka baken show kat kum ka jingyo jong u ba on long ki jingiaseng yang sbai anda ngalawan jing pen pau iwei shipau ngalalong hau men sim ha kasngi utrai bat ngalayo sngo na shadin jonga ya kaktin bajam kum katuroy kolosai ar khat rieu khat nyeu namar kata wat ai ba unuru un bishar ya phi ha kababam lane kabadi lane shaphang kasngi jingkhawai lane unai thmai lane kasngi Sabbaton kibalong ka serngiu ya ki bansawan henrei ka met ka long ka jong ukris to bleun kyrkhu ya ka jing pule pat ka jing shashkor ka jingi ya ka ktien ka bakhoi ka jong u tungin pendam ka jing tuai ko blei ko pa jingi ba beneng long ka burom bat ka jingo bat ka jingero e ka kerteng ka bakhoi ka jong me bat ai ki jing kyrkhu na beneng ken wan ban hap halo jangi habangi seng lang kumni ka yeng ka bakhoi ka bakentang ka jong me ngi aingo eme ko trai ba mela kyrkhu yengi baroh shitayo mela pendap igi jing don kam ki jangi hakabam ka di hakakup ka sem mela aingi ki yeng hakabangin shong bansa banyadaingi no slap nakal air bat naga jing ma jing men sao bat kumni kumbangi long menta kadai tang daga jingai e gejong me o hateng ngila shu long melen no happening gini gejing kyrkhu ngi sngo ba kishuwan hi kumni nriyarap ingi bengin sngo ngo bat bengin sngo tho ya katalong bat katanrai jo gejing kyrkhu ba kiwan na me hi ngi aingu ru ba melari pen em yengi bengila bani hi ka wai pat ka sngi ya ka jing em gejongi ngi aingu ba me ai ngi ya ka jing kot ka jing khia bangila banwan kieu sha ka yeng jong me hateng ko trai ngi phla bangi shimsting ya ka kot ka khia bangila shulong belen ba ka shuwan hi kum to nriyarap ingi bangin sngo tho bat bangin sngo ngo ya me ubalong ubakyrkhu yengi daga jing kot ka jing khia bat daga jing em bangila ban ring men sem ban panhiar men sem man ka sngi halor baro ngi aingo ba me khot ingi bangin longki khon ki jong me ki ban itho yo Jesus Christ kumudong pen emu jangi ngi phla bangi long ki bre ki ba pop ki ba jat ki barem ki bale shibon ki ai ki ban pensong si yeme ngi aingo pat ba me mela thawe kalat ban sat phari ki pop ki jangi daga snam ka ba kordor jong khon jong blai u Jesus Christ unong pen em jangi atrai ngi wan ban IT yalde hame ka ni ka por daga men sim jong ka jing kala ka bamot ya ki ai ki bangila le persha ka mon ka ba khoi ka jong me bat hagani ka por ngi yet yalade ko trai bat ngi shambon ki jing duna ka jing im ki jangi wat ai ba ka do not sarong kan tap mat la ki khmat ki jangi nagi pop ki jing palat ki jangi wat ai ba ka do not ka jing sngo meng
kan pelong ingi bangin sngo bangim don kam yeme henrei kta ingi da ka bor ka jong men sim bakhoj pen kendo ingi da ka ding beneng bangin so thu yala di kum bangi long bat bangin wat yeme bat ha bangi lak ka bomot ko trai yarap bangin IT yala di jisu bangin bod yo kum unong pen im bat bangin thung sim yo ka jing im ke jongi bangin yat kat bakum ka mon ka bakhoj ke jong u ngi duai ngi dekerpat me ko trai jisu bamen shong dap gi do not ke jongi bamen yalam ngi kat kum ka mon ka bakhoj ke jong me bamen pensle ngi do men sim bakhoj bahabingi yang ban sakhi me la ka no ka benta ngin ma chi shai ke jing don rangkat ba ka jing yalam ke jong me atrai ngi duai ngi dekerpat na ka benta ka balang ke jongi baroh khawai na ka benta ki rempe yeng kristana po ka balang ki don te ko trai ki baya pangi shito makum ke ni ka por ki mamla banwan kio ka yeng ke jong me to pet isne se iki ko trai kan rat to serpot serpai ki bakin yo mat ke jing pen khia na kata ka jing pang jing shitom ka bawan lap iki ki don ko trai ki baduk ki bakerdo ki batngan ki basliang ki bakum ka balang ki persang ban no senyang ban aji rap na ka por ndre kini ki bawat ya ka kamai kaji ka ban pendap penbiang na ka benta ka jing em ka bamalaga sngi ngi duai ngi kerpa de me ko trai be men kyrkhu kum kita bakin yo e ka kam ka jam e ka bela ka sngi bakin la ban yeng hela ki jong ki kejat khnang bakin la ban thiet e ki jing don kam jo ka yeng ka sem bat ban besah ban peja e ki khon ki kti ki jong ki atrai ngi duai na ka benta ki para bangeit ki badang sudu no e ki bathon ki jong ki ka don te ka yeng ko trai kan rahat ka ba dang ya chisna me ka jing khlat jong khpa man ta sau khon hapeng ka jing jau umat ka jing sosi jong ka keme bat ki shipara bat ki ba yeng ba sem ngi duai ngi kerpat ka jing pentengen ka jong me halor jong ki bat ka jing pensat bor ka banu men sim ba khoj ki ho ki don pat ru ki long yeng long sem ki ba ya kemen namar ki pas ki khon ki kti namar ki yo kam yo jam ki khon ki kti atrai kini ki lapan pau de ka jing songo ka jing bahas bun ka jong me kyrkhu ki wei puai ko trai kan rat ba kin nang yai sngongu ye me bat begin tip ba ka jing job jong ki kam de ka jing la ka jong ki henry ka de ka jing pan la ka jong me na ka benta jong ki ai begin don ka men sim ka jing so rit bat ka men sim ka jing so ngo ki don ru ki ba pen kre ban nang pen yar yo talai jo ka yeng jan jong ki ban rung she ka jing tek tien bat ka jing tho shong kurem hagi kindiat banai kum kitar ko try kan rat habangi yo e ka jing tip ngi kemen bat ngi duai na ka benta jong ki wei pi wei ki bala pentip ki bampat pentip ki badang pen kre bat ki bala tmu ban pendep ya ki ba khoj bat kan tanga ka yeng ka jong me kyrkhu ko trai ki khon samla jo ka balang ko trai kan rat ki ba don ki ni ki jing tmu ki ba ba ki jing tmu jong ki kin yai be yai renti kyrkhu ki wei pat ki khon samla jo ka balang ru ki ba don ka jing anut ka jing thrang ban pendon buram ya me bat ban pendon buram ka yeng ka jong ki bat yala di hiru da ka baki wan ban ki ka buram ka yeng ka jong me atrai ngi da angnot be men kyrkhu ki ko trai karat bat ki yeng ki sem ki jong ki ru da ki jing kyrkhu ki ba kan sai tam ki jong me ngi duai bi ki khon samla jo ka balang ko trai kin tip ya ka akor ka buram bat kin yat bat kat bakum ka mon ka ba khoi ki jong me atrai ngi duai ngi kerpa ru na ka benta gitu ki bala jengai no name ko trai kan rat bat ki bam smart ki bam bang so ban ki us ka ye ke jong me to kta e ki ko trai kan rat to kren da ka bor ka jong men sim ba khoj ba kin sngo ka ta ka jing bom sup ka men sim ban shu shong klik ti ha yeng nre bekin wan ban wat ya me ban ya selok bat ki bre ke jong me ha ka yeng ka ba khoj ka ba kan tang ka jong me metip ikita ko trai kan rat hang nu ki don bat ka bor ka jing pan kendu ka dei do men sim ba khoj uban pan kendu shapang ka pop ka hok bat ka jing bishar bangi kum ki nong sharai kum ki de khot komiti balang ngi persang ban let ban ya selok ban ya duai ban kersiu ban kentu ban ken pam nre kham tam e ka de ka bor ka jong men sim ka ban kringi ki shaka yeng ka jong me bat shaka jing shakri me ni duai ngi kerpat na ka benta ka balang baroh khawai na ka benta ki project ki ba pher ni duai na ka benta ka Jingiaseng kan thai ka Jingiaseng samla ka Jingiaseng kan na ni duai na ka benta ka school pen pau jo ka balang ni duai na ka benta ka ki Jingiaseng yeng ka dong ka bashaneng bat ka dong ka basharum banginang la ban roy ka jing shakri ka jong ye ka kam ka jong me ni duai na ka benta ka district ka presbytery ka synod ka assembly ni duai nam ta ka balang hari khasi jantia baroh khawai bangin long ki sakhi ki jong me happening ni ka perthai ka ba ka bangingi ementa ni duai nam ta ginong sanshar jong ni ka jilla megalaya ni duai nam ta ginong sanshar jong ri India bagin la ban ya lamingi ha ka lenti ka ba ka ba mian ka lenti ka ban tai ya ka imlang sa
salang kalenti keban yarap yaukup shiliang sem shiliang om baki baroh spa ki bak rau kin ban ben henrei ye ki jingyo ki jongi bangin yo ban sam bentalem bat ban yarap lem ye ki baduk ki bakerdu na pedeng jongi kyrkhu ko trai ka perthai bro ko wei ai ba jingsuk ka jome kan senshar halor ka ka perthai ngi mani us im ka jingsuk yu Jesus Christ ban ngi duai ka jingsuk jongu kan pau ha ka ka perthai try kan rat ngi aingu yeme nakabenta kani ka jingiaseng ka bangiyo menta nakabenta kini ki jing duai ki jingiasat ki jing kerpat jing khmat jangme ba ngi duai ba menthe ki jing kyrkhu ki ba kan sai tam halo jangi ngi duai ko try nakabenta ki nu ki mat ki ba ngimlong la loit ban pen pau pat ba ban kren pat ba ndrei metip ya ka bari tam ka do not ka jangi ki jing leng ki jing pisa jang ka do not ngi duai ben ra ai kita ko men sim ba khoj akhmat ka khet ka jong pau ba beneng ba ka por ka ya ka badiang hun ngi nyo ban mat ka jubab ka ban lor hi kyrkhu ye ka ni ka jingiaseng ka jongi ba di benta baroh ki badang sa ngi IT la de ki kti ki badan bor ki jong me bat ngi sha la de ha ka jing alam ka jong men sim ba khoj map iki pop ki palat ki rengkang jongi ki babon penthmai ki jing im ki jongi bagin long ki jing im ki ba padiang hun akhmat jong me namari kini baroh ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haka kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ amen haka ni kapor ngi ban lumno ya ki jing aingu bat ngaso hadin balung ki jing aingu en kerpat ye Mr. WD Sangkli ban duai en kentang ya ki jing aingu Tuan pendam Blei jing duai Aingu ime Trai Blei bok pa jingi bapneng amela aingi kene ka singi ka bakrab kentang ka jome mangiyo ban rung kam tam hapo kene ka yeng ba khoi ba kentang ka jome ban syakri ban pandon buram me kateng ka jome ko Trai ni aingu eme ko Trai amela sya aingi kat ne ki mensim ki bakodor mangindon sipor hapo kene ka yeng ka jome ko Trai skam ko Trai ka de jing kyrkhu ka jome apneng jongi iwei pa iwei bangela atrai ban syakri ya kerteng ba khoi ka jome hagane ka por atrai bi yeman ra ikene ki jing ai ki baret ki jongi ki balong ki jing kyrkhu ki jome ka jim jongi iwei pa iwei hoi ki long tang khendiat atrai abangi yeu ki jing kyrkhu ki babon sertap ki jome ka jim ka jongi ko Trai yim la satya ko Trai bi ban ai kat kum ka mon ka jome Blei bok pa jongi babneng ni duai atrai khmat jome namar kata ba me hi atrai men pen khoi men pen kentang ki ko Trai bakin long ki ba bet nak benta ban trei ka kam ka jome ka bun henre ki nong trei ki khendian ni don kam namar kata atrai ka jing kersan bor ka jome ka jim jongi Blei bok pa jingi babneng kyrkhu namar kata yai wei pei wei kakti ke balano akane kapor ko Trai syaka kam ke jome bagan yo atrai ke jing kyrkhu bagan yo atrai ke jing ko jing khia ni duai ro atrai men ken mau ki pra bangei bai jongi bom syam lala ban ai akane kapor ki badon ki yeng ki sam ki jongki en rengi duai men nomino ki ko kenrat bai bakiru kin yo mar ke jing kyrkhu ki jome ni duai atrai men nang kyrkhu ki long yeng long sam jongi ko Trai Banginang la ko kentran ban syakri khambai kerteng ka jome aga jiem ka jongi ko Trai bi Blei bok pa jongi babneng mi ko Trai ka balang ka jome kadon kam sibun ko Trai ki jingkyrkhu Keba mehi atrai men kyrkhu na kabanta jongi ko kendrat biing bangila atrai bandra ikalama gospel ko jame kam sajrong bat kam sajrong ko Trai biing ka kam kadawa na kabanta jongi ko Trai banyala be gospel ko jame ko kendrat biing Blei bok pa jongi babneng isne atrai nambar kata kumba me yo ko Trai kabalang ka jome agane ka snem ko Trai biing kadon ka jingdawa ko Trai aga kam ka jame
nakabenta atrai ban sei ki syakri ki bakodor ki jame nakabenta ban yalam ki balang ki jame yi duai atrai ba me men pen kentang ye ki men sem ki donot jong i wei pe wei banginang ban perkha jelade banginang ban wa di ka khman ka jame ko trai ayungin le ko trai nakabenta ka buram ka jame hoi atrai yemla banai banyala bi ka ten ka jame ko trai i wei pe wei na preng jong i henre yela banai syakakam ka jame ko trai bat kalalong ka jingala ka trai nakabenta ka kerteng ka jame blei bok pa junga babneng agne ka por atrai iduai minkan mau kerpang ya la jong syakri pastor ko trai iban sasam ya kubor ka ten ka jame ko trai ni duhai atrai being ba me men pensum pensle yo men sem khoi jame ko trai ba ke baroh bon kran kan ka por kan long atrai ka jing bam ka jam sem ka jing em jongi bangila ban ngau tho ya ka jing kordor jong ka tien ka jame bangila ban sau tho ka jing mayan ka tien ka jame ha ka jing em jongi ko trai banang la atrai ban le bat ban trei ka kam ka jame blei bok pa jing yop neng kan Mawroh atrai ya lagi jong syakri jame bapai leng ba kan YouTube channel ko trai bom laban poi kan ke yeng jame ki don le se ki badan apdeng ke jingpang ke jing sitam trai ngi duai ba menomino yaki henrai men kyrkhu yaki ko trai bing ba si sen kasni ki laban keu se ke yeng jame kan Mawroh atrai kiwei ki kon samla ki pra bangai be jong ko trai bom samla la kan ke porban poi ke yeng jame ki don le se atrai ki sngewbha jong ade pertei bang kom ki breu ngem la ban tip ban ngem la ban yo i ko trai leng ba ki khmat breu ki jongi henrai Balang U Blei jongi bada bi ki jaka baroh ko trai bi iduai ba me atrai men lai ban kring ya ki men pensai ki jingem ya men sem ki donor ko jong ki ko trai begla ban phai shame ko konrat bi blei bok pa jongi babneng to pen kentang yengi abangi don po kan ke yeng ke jonge ai begin jo sngeu khobor ka ten ke jame sngeu atrai jing luai jongi ke por da baham ki pop jongi babon da ba kerteng utrai ba nong penim jongi Jesus Christ ni duai amen ngini betengi ke jing syakri ke jing U Blei ngini ruai ke jing ruai ke ba arspa khat kendai ka sngi shong thait bat sngo kemen ka sngi ba ai jing shai ka dawai ba yo jing tingen buram ru ba pernai hapha ba krau bat ba po hakmat ka khet U Blei ba khot laisien on yaro ha U Blei U wei lai ka jing ruai ka ba arspa khat kendai Kasih syong tat bat snokman kasih ba jing shai kadawai ba yo jing tngen buram ro ba pernai apa ba krau bat ba akmat kaket utrai makoi lai sin an yaro ha U Blei U wei lai apa jing ding pen long jing shai neng kong lai ka apa jing penim kasyong resna jing tep upla apa utrai ka jing job lumen simpana bneng apa buram yunong Bob Jing Shai Ba Krau Ga Yang Menta Kiri Ba Tengan Kama
shai gospel yai ken ut galeng kayai pernai om aem rokiyai tut men simpan pen temai. Ki teman besan ba ye jongi ki khot komiti balang ki long keme ki long pa ki parlok samla badla don ki hep ki baret ru ngai U Blei api baroh aka kerteng ka bakordor tam ka jong Trai bad unong pen jongi u Jesus Christ ka jing U Blei ru api ki basong satu sa gallery rengkat ki ba kemi ya kani ka Jingiaseng bad ki ba shashkor ya kani ka khubor link ba ka YouTube channel jong ka balang ka jing U Blei yangi baroh haga kerteng ke jong Trai bad unong pen jongi u Jesus Christ ha kani kasin keren banga yeng na kani ka pulpit ban ai ka khubor na ka tien ke jong Blei ngala ai ya ka jihi kai shongten rai halor ka jingpen baptis ha kani ka sngi pat ngan ai ka jihi kai halor ka sngi utrai bat ka Sabbaton kani kamdei ka jihi kai shongten rai lani ka doctrine Henry ka di ka jihi kai na ka tien ka jong Blei kaban pensyai syapang ka sngi utrai bat ka Sabbaton bat lada pila ban bud don na pleng jong pi ki babat khulom ngayu i hakikot ka bah Henry lada pimla ban bud ru kum ka komiti balang ngila rai ba ngin sasam ya kini ki arteli ki jihi kai halor ka jingpen baptis bat ka sngi utrai sha lingba ikot ling kedop syaki yeng ki sem ki jong pi ka sngi utrai bat ka Sabbaton tungin ya pendam ka jing duai au Blei bok pau jong i bah beneng ngi ai ngu yeme nagabenta ka ni ka por ka ba mai ai ngi bangi pen kre eladi ban yo sngo ka ktien ka ba im ge jong me ngi kerpat ba men pen shai ngi naga ktien ka ba im da ka bor ka jong men sem bok hoj hi lingba ki jing pen kre jong shakri ubarit ubatlat u jong me yakine baroh ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga kerteng ke jong Trai bat unong pen jongi u Jesus Christ. Amen. Ka sngi utrai bat ka Sabbaton jing lamprang ha kini ki khendiat snem kum ki pastor ki temen besan bat ki khot komiti balang jong ki Balang Presbyterian hasor shalong ngilap bagi don ki kenhun bat ki breu shimet ru ki balet rung syaki yeng jong ki para bangeit ban hikai syapang ka sngi Sabbaton ki penrem jur bagi pelong Jingiaseng haga sngi utrai Sunday bat ki hikai ba day ban pelong Jingiaseng ha ka sngi sajan Sabbaton sngi sajan Saturday ka baki penya day bat ka Sabbaton kani kala penkul mar jingmut ya ki katu kat ningut ki khun ka balang ki bala keli yangi kanu ka sngi ka bangi day ban pelong Jingiaseng ngi la jubab syai baga sngi long Jingiaseng jong ki Kristan kat kum ka testament ka batmai kadai ka sngi ban ningkong jong ka tayo ka badai ka sngi jong ka jingmi pat jong utrai jong i Jesus Christ kadai ka ni ka sngi utrai ka sngi long Jingiaseng jong ki jiu pat kat kum ka testament ka barim kadai ka Sabbaton ya ka sngi Sabbaton laju ken menshua henyau sngi nau benai thamai new moon mi u benai thamai ken nyau sngi kala de ka Sabbaton Henry menta ki jiu ki lapen kala rukom ba ka Sabbaton kan hap no haga sngi sajan ngi pensyai kumtei namar ka testament batmai hi ka hikai baki Kristan kimdan kamshu ban rakhe ya ka Sabbaton bat baki Kristan ban nengkong hakikam ki apostol ki jupelong Jingiaseng om haga Sabbaton Henry haga sngi utrai ka Sunday ndala pen i ya ki dekhot na ka Bible buon ki para bangeit ki penpau ba ki la sngo tho bat ki la sngo hun Henry kila bandon kiwei pat ki bampat syai syapang ka Sabbaton bat ka sngi utrai namar kata kumu pastor jong ka Balang Presbyterian Mawroh jongi
ngayu ba don kam ban pensyai ha ka balang ka jongi bat lingba ka YouTube ya kiwei pat ru ki basngap ya ka ni ka khubor baki Kristan kim don kam shu ban bot ya ka Sabbaton baga sngi sajan ka Saturday jong ka Gregorian calendar kam dehi ka Sabbaton ka basisha kat kum ka testament ka barim baki nongi kai Sabbaton kisu penkesan jubor ya ka sngi sajan wat haba kim don nongrim ban pensisha baka Saturday kadai ka Sabbaton basisha kat kum ka calendar ka balaken na ubenai lane ka lunar calendar kamat ka beningkong ka jingmut jong ka kentien Sabbaton kawan na ka kentien pareng Sabat kabawan na ka kentien Greek Sabbaton kabawan na ka Trai Hebrew Shabbat kabamut ban shong tat bat ka thau ya ka jing sange treikam shipor katkum ka testament barim ka sngi Sabbaton ka hap ha ka sngi ka ba henyo jong ka tayo ka sngi ka ba khaddu jong ka tayo ya ka bala ken na ka calendar benai lani ka lunar calendar kadai ka sngi ha ka ba ki ju shong tat na ki kam bat ki seng lang ban mani U Blei ngadi ban pensyai hang ni ka sngi ka ba khaddu jong ka tayo kadai ka sngi sajan Saturday ka sngi ka ba ningkong jong ka tayo kadai ka ni ka sngi Trai Sunday ngisuang sngi ningkong ya ka Monday nrei katkum ka jingken jong ka Gregorian calendar ka sngi ka ba ningkong kadai menta ka sngi ha ka ba ningkong kani ka sngi ka ba nyo lane ka Sabbaton kam don jia dai ru bat ka Saturday jong ka Gregorian calendar kabalong ka calendar kabala penmi do Pope Gregory kabangia penon kamlut baroh menta namarkat kum ka testament ka barim ka jingken ya ka Shabbat kalong nyusngi hadien ka jingmi lani ka jingyo jong ubenai ubatmai appearance lani sighting of the new moon ka Shabbat kam dai ka sngi sajan ka Shabbat ka dai nyusngi hadien balayo ya ubenai ubatmai dai tang kham hadien baga sngi sajan ka sakalalong ka Sabbaton jong ki Jew ka jing penirengkat ya ka sngi sajan bat ka Sabbaton ka dai tang nadu ka spa snem ka basaw hadin ukris shua kata ki Jew ki bud bet ya ka balatho Exodus khat RR bat Leviticus arpulai ban ken ya ka Sabbaton na ka janmit bau pau ubenai temai new moon baroh ki jing tok barim ki yatu syai kedar baka jing peniadai ya ka sngi sajan baka Sabbaton kadai ka rukom ka bahadien kadai ka later tradition om ka jing ken ka bakat kum ka Bible kamat ka baar ki jing hikai jong ki balang bat ki kenhon penkesan Sabbaton ki balang ki kenhon rit bat ki kenhon yalam bakla lani ki cults ki ba penkesan ka sngi sajan ki hikai ba deiban mani blei tang haga sngi sajan Saturday ki hikai bagi balang Kristan ki ba pelong Jingiaseng haga ne ka sngi Sunday ki pen kenya ka hukum jong ki shipa hukum ka ba ki ong ba ka long ka pop ka ba kraw hagi jing tho pat ba jong ki jing tho ki ba ki pen mi pertai lani kita ki official statements kini ki balang bat ki kenhon ki keren syai badai tang ki ba perlong Jingiaseng haka sngi sajan bat tang ki bala ban bat perking ya kani ka sngi tang kita ki bala ban yo jing penim kabamut ki pensyong nongrim ki pensyong nia ya ka jing penim ha ka jing rakhe ya ka sngi om haka jinget bat ka jing ai tilut hau Jesus Christ ki pensyong nongrim ya kani ka jihikai na ki shipa hukum bala ai haki Israel ha ulum Sinai Exodus arpaulenong kad khot prado khatway
but Deuteronomy san lendong ki khot khat ar hadu khat san bat ru ha kiwei ki khot naga testament ke barim ki baya day bat ka Sabbaton henrei lada yit benya ye ki jingikai jongki ngisem bakini ki kenhon ki jitang ki khot naka testament ke barim ki bakershan ya ka jing rakhe Sabbaton bat ki sngap jar pat syapang ki khot naka testament ke batmai ki bahikai baki Kristan kim don kamsho ban rakhe ya ka sngi Sabbaton ki sngap jarru syapang kini ki khot harum ki bapen pau syai kedar baka balang ka banengkong kaju pelong Jingiaseng haga Sabbaton henrei haga sngi utrai mentaga sngi ki kam ki apostol arpol nong ga khot ka banyo ti haga sngi ningkong katayau mentaga sngi de ka sngi ningkong katayau menba ngilawan ya seng ya kaban kediak pu upol ulayalap haki iwei koren kan riu lendong ki de khot iwei ar henrei syapang kata ka jing sen yang sbai lari ka jinglum jing aingo kabana ka benta ki riu khot kumbang ala bu bet biang ru haki balang Galatia kumju ru tole mapi ha ka sngi ningkong katayau mentaga sngi ka sngi utrai to uwei pa uwei na pi unbu no halade da ka baken show kat kum ka jingyo jong u ba on long ki Jingiaseng yang sbai anda ngalawan kabumut upol wong lumnoi ki jing aingo man ka sngi utrai ba pilong Jingiaseng bat sa ai ka tang anda wan shapi ban yo ban ai shigiriu kho ki basha shitom a Jerusalem na lor ka jihikai bakla syapang ka Sabbaton kini ki balang bat ki kenhon ki hikai baklaro syapang ka jingpen kesan da ka jinget ka Bible ka hikai ba ka jingpen im kalong betang da ka jinget henrei kini ki kenhon pat ki hikai bana lor ka jinget don kamru ban rakhe ya ka sngi Sabbaton ki balang bat ki kenhon pen kesan Sabbaton ki bod igi jihikai jong ka wei ka briu ka badai ka nong yalam jong ki ka ba nganom pen pau kerteng na ka ni ka pulpit ba ka jing penlong Jingiaseng ha ka sngi utrai ha ka ni ka sngi kadai ka dak jong umrat klau kila don shibun ki dak jong umrat klau ka baki kenno bat ka jing kenno jong ka ni ka briu ka long ba ka jing long Jingiaseng ha ka ni ka sngi utrai kadai ka dak jong umrat klau kinong buat jongka kila pen kelas ka ktien khasi ya ki kot ya ki jing i pau ya ki jing tho jongka ni ka briu bat kini ki kot ki juan di ha ki Jingiaseng he jongka Balang Presbyterian kom ha ki synod bat ki assembly ki don ki nong di kum to ha rut surok sengkin kini ki balang bat ki kenhon Sabbaton ki kenno ya ka balang Roman Catholic bakala penkala ya ka sngi long Jingiaseng na ka Sabbaton syaka Sunday ki ong baka buat ya ka niam jong ki nong Roman mensua ki baju rakhe ya ka Sunday kum ka Venerably Day Soli kata di kektien Latin ka bamut Venerable Day of the Sun lani ka sngi buram jong ka sngi ki don shu kiwei ki jingken no jong ini ki kenhon bat ki jingken tho jong ini ki balang kiba syirkai hadu kata-kata kiba ngamdai ban penmi na kani ka pulpit bat ngasngau tho ru ba kami hapo YouTube pila ban sawat hi nganungkren nang ni henrei ki jingken tho ki jingken no ki syirkai de kini ki jat jihikai kiba pun kulmar jingmut igi khot ka Balang Presbyterian bat ki khot jong ki wei pat ki balang ru kiba duna jingtip de kini ki jihikai kiba pensyet ya ki kato kat ni ki nong yalap bakin syu kenok kulmar ki wei ki niam bakin syu kenok kulmar ya ki wei ki balang ki niam Sabbaton ki penremru yang ki Balang Protestan bangi syu buat matla ya ka jingalam bakla jong ka Balang Roman Catholic kum baki kenno henrei kum ki Balang Protestan ngide ban pensyai hang ni bangi penlong Jingiaseng ha ka sngi utrai om nomar bengi buat matla yano henrei namar ka jihikai ka basyai bat namar ka nongrim ka baskem na ka testament ka batmai haga jing shisha daya ka sngi Sabbaton ka ba umton nongrim ru na ka testament ka batmai
ban rakhi kerpang bat ban pelong Jingiaseng hakani ke sngi satjan kamat kabalai ke jinghikai bat kinuksa naga testament batamai ban pelong Jingiaseng haka sngi utrai ka testament batamai ka kerenshai baga sngi long Jingiaseng igi kristan ka day ka sngi utrai ka sngi jingmani jengki jiu ka day ka Sabbaton hot henry ka sngi jingmani yaki nongbuat jong Jesus Christ ka day ka sngi jong ka jingmi pat jong Jesus ka sngi baningkong jong ka tayo ka sngi utrai ken mau ba ka juk jong ka apostol ka day ka juk jong ka jingkala na ka niam jiu sya ka niam kristan namar kata ki kristan jiu baningkong kidang bat sipor ka kolshor jong ki jiu henry yaki kristan ki badi ki gentle pat mano badi ki gentle mapi manga gi ki gentle la rai da ka dorbar ha Jerusalem ka Jerusalem council hakikam ki apostol khatsan lenong ki khot arpu aradu arpu kendai bangim don kam ban bu di ki rukam niam bat ya ka kolshor jengki jiu namar kata ki kristan jiu kidang let hi sipor sa ka temple bat ki synagogue haga sngi Sabbaton henry na ka benta ki Jingiaseng kristan pat haka baki kediak pu ki ruajing ruai ki sngap bagi jihikai jiki apostol bat ki duai ka kerteng Jisu ki ju pelong haga sngi jong ka jingmi pat jong Jisu kumba ka pau syai kedar ha kini ki dekat harum ya ki bangaladep ban pule menne ki kam arpau dekat banyau haga sngi ningkong juga tayo iwei koren khatri wei ar ban lum sbai ha ka sngi ningkong ka tayo nang ta jing pen pau iwei shipau ngam ngalak pule men ha ka basdang uyok ni suong ngalalong ha Lyndan ha ka sngi utrai bat ngalayo sngo na syadin jonga ya ka ktien ba jam kum ka turoi ha ka kitab jing pen pau uyok ni shim khot Sunday kum ba khot kinong Roman henry ka sngi utrai ka bamut ki kristan banengkong nado ka testament ka batmai kila mangker pang ya ka ni ka sngi na ka benta ki Jingiaseng ngaru ngam dai hap ka jingong khtin pareng Sunday ngadang la ka ni ka jingong jong khtin khasi ka sngi utrai lani ka sngi U Blei nang tam ka testament batmai ka hikai bagi kristan kim dai ban syate merau ha ka jing buram ki sngi kerpang kolosai ar khat nriu khat nyeu kaniru ngala pule menne namar katawat ai ba uno ruun bishare phi hakaba bam lani ka badi lani shapanga sngi jing khawai lani unai thamai lani ka sngi Sabbaton ki balong ka serngio ya ki ai ki bansawan henry ka met ka long ka jong Chris balai bangim dei ban sha bishar shapanga Sabbaton namar kat kum kolosai ar nong ka khot khat nyeu kalong tang ka serngio ya ki ai ki bansawan namar kata ka Sabbaton ka bagi niam ki kenhon ki penkesan hadu kan ni kadai tang ka serngio namar kata upol utho harom khat saulenong ki khat sanrio bagi kristan kim dei ban sya penbor syapang ka sngi jing mani U Blei ndon manu manoru badon hok ban penbor pi syapang ka nu ka sngi pin mani U Blei lemne ban sya bishar syapang ka sngi long Jingiaseng haga jing shisha na do ka testament barim U Blei ula keren syai baga jing rakhe ka Sabbaton kade ka jutang tang nakabenta ki khon Israel nakabenta ki khon gentil ka bolong mapibat mga Exodus lai puwailan nong gid khot khan riu khat nyeu namar kata ki khon Israel kinya sumare ka Sabbaton da ka barakhe ka Sabbaton haki pateng la pateng benriu jongki kum ka jutang halakarta hapadeng jonga bat ki khun Israel kani kalong ka dak halakarta mdai hapadeng jonga U Blei bat mapi ki gentil bangalabu dak jutang daga Sabbaton hapadeng jonga U Blei bat mapi ki gentil ngalabu dak jutang da ka ding na ka jong khun jonga U Jesus Christ U Blei yap yapli na ka benta jong pi kadak jong jutang ka ding na kadak jong jutang kam de ka Sabbaton ka Bible kam sim tho hangno ru bala bateng ye jutang juga Sabbaton syagi gentil ka bumut ingi ki kristan namar kata ngila banong bagito ki badang bat e ka Sabbaton kidang sakut haka jutang barim
jong ki Jew bat kimpat ma de ga jutang bat mai jong ga jing penim ling ba ga jinget hau Jesus Christ kamat ka basau wat ki nyam Sabbaton ru kim jubot renti ya ki kendon rakhe Sabbaton kat kum ka Bible wat ki nyam Sabbaton ru kim ju kimla ban bot renti ya ki kendon rakhe Sabbaton kat kum ka Bible lada ki ko bakila ban bat perking ya ka hukum mangiki Kristan ngem dei ban supediang sok henrengi dei ban keli kumne hatu phila bot renti ya kini ki khot balatho ha ka Bible shapanga Sabbaton lada ki jubab ot phila ban pen I ya ki da kini ki khot Exodus laipusan lenong ka khot ka balai kani ka badang jem pi wat sluding haki yeng jong pi baroh ha ka ta sngi Sabbaton kani ka khot kalak hang persha ban trajing trai bat ban thang ding ka sngi Sabbaton penban ki balang bat ki kenhon buram Sabbaton ki pendon kamdu ya ka boarding electric haki yeng jong ki bat haki yeng mani jong ki ka jing thang electric ka de ka jing thang boarding bat ki shet jing bam ki pen sa jing bam ya ka sngi satjan ka ba ki rakhe kum ka Sabbaton ka paushai ba kimla ban ko ngo ya baroh ki khot ka testament ka barim henry ki jiet tang ki khot ki bagi snowmon bat ki yat lat ki khot ki ba shitom ban bot phila ban pini so ya kini ki khot haki Exodus lai pusan lenong ka khot ka baar henry sngi ka dei ban trajing trai henry ha ka sngi ka ba nyeu kan long ye phi ka sngi ba khot ka ba Sabbaton ken ka jingsong that yeu trai jar ubat trajing trai ha ka on penyap no ya uno ba pen ken Sabbaton an penyap no ya Exodus lai puelan nong ga khot khat sao khat san namar kata to sumar ga Sabbaton nabaka long ka ba khut ya phi jar uba pentinget ya ka deishisha ban penyap no ya naba uno ru uba trajing trehaka ya kata ka mensim on ot no ken na pedeng upat lang jonga henriu sngi ka dei ban trajing tray henre ka sngi ka banyo kalong ka Sabbaton ka jingsong that ka ba khut yau trai jar uba trajing tray ha ka sngi Sabbaton an penyap no shisha ya ka testament ka barim kala syai kedar bawa penken Sabbaton ubah thang boarding ka sngi Sabbaton on penyap no ya hatu kini kiniam ki kenhon kila shisha ban bot renti ya ki kendon ki bedai bat ka hukum ka la dodon na padeng ki khot balang jongki la ni ki bahayeng jongki ki ba penken Sabbaton ki ba pen mek light electric haka sngi sajan hatu ki jupen yap ya ki la ki juba ba kam dei sho ka juk ban penyap igi nongken ya ki nong pen ken Sabbaton ngila ban keli manu ba ai bor ya phi ban pen ken ya ka bala tho ha ka testament ka barim bar halor ka no nong rim ba phi jiet igi khot ka ba phi mon shapang ka Sabbaton ban ko ngo bat phi kentat ya kiwei pat ki khot ki ba phi mon ban ko ngo shapang ka Sabbaton kiniam ki kenhon ki sultanat ruban kedau ya Marcos ar pupra bakum tati ukhunu brio ulong utrai ka Sabbaton ru ki bataya kani ka dekhot bau jisu ulong utrai jong ka Sabbaton namar kata kani ka sngi kerpang jong ka bomot ka sngi sajan bagadi ka sngi kerpang jong haga jing shisha larangi puli ki dekhot ki bamarjan lane ka konteks jong ini ki kentin jisu hang ni upen pau baula ban lekat ka baumon ha ka Sabbaton ula syai ki senran ban ket yu sok kau bat ban bam yu sok kau hagas ni Sabbaton ula syai ki senran ban pen ken Sabbaton hagas ni Sabbaton Marcos ar pulai uji sum shim kentiu ya ka Sabbaton halor brio henre ula kentiu pen ban yau brio halor jong ka Sabbaton da ka bau ong kumni la thau ya ka Sabbaton na ka bentau brio om yau brio na ka benta ka Sabbaton kabamut lathau ya ka jingsong that na kabentau brio om yau brio na kabenta ka ni ka sngi song that Marcos arlen nong ka dekhot ka ba arpunyau kamat ka ba san ka jingba kala kensngi jong iniam Sabbaton na lor bakiyat persya ya ka testament batmai
Kini kinyam bat ki kenhun, ki yat persyaru ya ka rukom ken ya ka Sabbaton. La tho shai ha Exodus kat ar, bat Leviticus ar pulai lai. Ken moi gini ki khot. Exodus kat ar, Leviticus ar pulai lai. Ban ken ya ka Sabbaton, naga jingmi jong ubenai thamai. Lani naga jingyo ya ka jingmi jong ubenai thamai. Om ya ka ni ka sngi sajan jong ka Gregorian calendar. Umur sesu hikai ban Kenya ke Sabbaton naka kalendar benai lunar calendar om naka kalendar sngi ka solar calendar katkum ka Gregorian calendar la datang ya ka rukom Kenya Sabbaton ru kidang bakla kumnungin la ban nget habakiyala ban pelong Jingiaseng haga sngi sajan kamat san a 5a ka lunar calendar barim joki Jew bat ka luni solar calendar batmai chongki hagani ka perthai ki don laijat ki calendar ki bakhen na ubenai lunar calendar ki bakhen na sngi solar calendar bat ki bakhen lang na sngi bat na ubenai luni solar calendar ka calendar jongi ki Kristan ya ka balatip kung ka Gregorian calendar ka calendar ka bagi penon kampat ba kadai ka solar calendar ka bagi khen na sngi ka kalender jongki Muslim pat kadai ka lunar calendar bat makiru ki bot renti ya kane mangi ki khasiru ngidon ka lunar calendar ka bangi ken na ubenai ka jing phala jong ka calendar khasi kalong bangi don prasngi hagashitayo 8 days a week prasngi hagashitayo haga baning kong ki Jew ki bot ya ka lunar calendar kumbala batai ha Exodus kat arlen nong ka khot ka baar but Leviticus ar pulai lai. Henry nadu kasnem laispa san pupra, laispa san pukandai hadinu Kris. Sapait sawat dekane. Nadu laispa san pupra, laispa san pukandai hadinu Kris. Ki jiu hapo ka jingalam jong u Rabai Hilal ubaar. Kila kelaru kom syaka kalender ka bak hamper. Ya ka jingjerong jong ki benai la ken na ka lunar calendar. Kat bai ka jingjerong jong ka snem la ken na ka solar calendar bat latip ya kane kum ka luni solar calendar ka bashim lang na ubenai ka bashim lang ru naga sngi ka jing ken ya ka shisnem kalong naga jing shat tawyar jong ka perthai ya ka sngi kata phila de pulelo da geography ka jing shat pelun jong ka perthai ya ka sngi kata kalong shisnem kat ba ka jing ken ya ki benai pat kalong naga jing mi jo benai thamai man bami ubenai thamai hangta ka sedang ka jingken ya ubenai katkum ka jingken jogi Jew na uwe ubenai thamai sha uwe pat ubenai thamai kalong ar phu kandai sngi khat ar kanta sau minute lai bat shibanta na ka balai second ban kham suk jingken ki Jew ki shem ba uwe ubenai udon ar phu kandai bat chiteng sngi namar kata lada ken ya ki khat ar benai thamai ka shisnem ka jingken kan mi laispa san pusau sngi henrei teng ubenai thamai umi Islam bat teng ubenai thamai umi kloi kumta ka shisnem kamlong renti lai spa san pusau sngi henrei kala ban tam shisngi lani duna shisngi namar kata ka calendar barim jengki Jew kata ka lunar calendar ka don laispa san pulai lani laispa san pusau lani laispa san pusan sngi ka shisnem ki Jew kila shem bakane kamlong kani ka jingken laispa san pulai lani laispa san pusau lani laispa san pusan sngi ka kamlong kot bane ka laispa an pusan sngi ka shisien shat tawyar jong ka perthai ya ka sngi kila lapru la da but tik ya ka lunar calendar ki ayom thung bat ki ayom ot ki nang wan kloi man ka snem bat kala baklalut ka ayom ban thung ban tep bat ban ot ya ka jingmi na ki pentor ki hali jong ki hadin rusnem lada buat bet ya ka lunar calendar katalangkan kala per m la khot liur ka liur la khot senrai ka senrai la khot telang namar kata ki Jew kila rai ban nganong raktin pareng ban adjust lene ban penbet ya ka calendar bakan kentup sa uwei ubenai ubakerpang man ka ar snem lani laisnem u adar rishon lani adar alif kani ka snem ka bakerpang kandon khatlai benai
kiwei ki snem kin don khat ar banai kani ka snem kerpang kan don khat lai banai kaban jerong laispa prapulai sngi lani laispa prapusau sngi lani laispa prapusan sngi kani ka jing pen kalai ka calendar jugi jiu kamdei kat kum ka testament ka barim henrei ka dei ka jing pen rengkat bat ka calendar jugi nong Babylon hagi spa snem ki bahadin ngamut ban ong pai wat su thu bakla baki jiu kile thurmur ya ka calendar bat e ka jing ken sngi ka jing ken tayo henrei kila shim ya ka rai da ka jing sngo thu lang jong baroh ki jiu ka leng ka perthai ki jiu kila shemru baka khamsuk ban penan kam da ki calendar jong ki tu kiri sha ke bakila let ban buhai shnong kumta ki jiu ki badon apok ka himarom kila bot ya ka Julian calendar lani ka calendar jong Julius Caesar ka badai ka solar calendar bat suki kila penbet ban rakhe ya ka Sabbaton ha ka si sajan kadai tang ka convention kadai tang ka jing penbet ke jong ki ba ka sngi sajan ka Saturday kalau ka sngi bakin rakhe ya ka Sabbaton hot ki jiu kila tip ba ka sngi sajan kam dei ka Sabbaton henrei ki supenlong rukom khanang bakin suk jingken habaki don hapo ka himarom ki jiu kila penkala Sabbaton ya ka si sajan da ka ji so thu lang henrei ki nyambat ki kenhon burom Sabbaton kim shim tip ya ka ni ka jing penkala lani kim shim bu jingmut ya ka ni menba kila penbena perthai baga sngi sajan ka dei shisha ka Sabbaton ki kam baki bu tik ya ka testament ka barim henrei kim shim tip lani kim shim ken mau baka ni ka dei tang ka rukom ka bahadin jong ki jiu ka dei tang ka convention ka bahadin jong ki jiu namar kata kat bab hidang bud hi ya ka Gregorian calendar ka badai ka solar calendar kinum la satya ban yo ya ka Sabbaton bashisha lara pi mut shisha ban bat perking ya ka Sabbaton kumbala tho ha ka testament ka barim pide ban sedang ya ka jingken naga jingmi jong benai thamai bat pide ban lek pai shaka lunar calendar ka calendar na benai sun b ka Gregorian calendar jong ki Kristan bat kiwei pat ki calendar ka calendar ka bangi pendon kampat ba ha ka perthai menta kani ka calendar Kristan kadai ka bala penmi dau Pope Gregory ha ka snem khat sanspa prapuar kani kadai ka calendar ka badon laispa an repusan sngi bat shipawa sngi ha ka shisnem bat ya ka tu ka shipawa la pendap shisin sau snem ka bangi tip kum ka lip ya to kidon shibun ki baide bagani ka jingken pila ban sawat nganum ya thu lut hang ne ka por kam sha nrei ka bangi bot menta kadai ka ne ka calendar jong Pope Gregory kiwei ki niamru ki pendon kam lang ya ka ne ka calendar kam dei shu tangga jongi ki Kristan kala long jong ka perthai baroh ka wei shua ka ne ka Gregorian calendar ka perthai ka bot ya ka Julian calendar ka calendar jong Julius Caesar shua kata kibot ka calendar jong Greek shua kata kibot ka calendar jong nong Persia shua kata kibot ka calendar jong nong Babylon shua kata kibot ka calendar jong Jew perkhat namar kata ya ka jingkela jong calendar ya ka jingkela jong sngi jong tayo ya ka jingkela jong jingken tarik haba penkela nakawei ka calendar shakawei ka calendar ngani thu ipi para bangeit bait ngimla bantip thikna sho bakata ka jingken sngi ka jingken tayo ka betik nadu basdang hadu menta ka bangitip kalau tangyu benai thamai lar pi mon ban ken Sabbaton nu benai thamai hangta te phila bantip reina ka de ka jingkela jongki calendar te phimla satya namar kata habadon manu bawan ban penkesan ka sngi sajan kum ka Sabbaton hidai ban kli ki hatu pitip tikna bagani ka sngi sajan kadai ka Sabbaton kat kum ka kitab Genesis kalenong ka banengkong habaka calendar kala la kumnu riusin Jewish calendar, Babylonian calendar, Persian calendar, Greek calendar, Julian calendar, Gregorian calendar kila don ki kap bagi sngi kita ru kila kala namar takum ki Kristan ngim de bercu pediang sok habawan ong manu ba ka sngi sajan kadai ka Sabbaton rei de ban ong ki penshisha de ki duler ki baskem penshisha da ki archaeological proof lani da ka jingti na ki shnong ki baki breu ki jushong menshua bakani ka si sajan
kadika Sabbaton kat kum Genesis lenong ka banengkong kinomla ban pensisha namar kat kum gaji kai jong Moses kadon tang kawai ka rukom ban khen Sabbaton kata na gajing yo I yau benai thamai kania Muslim kadang buat bhai kan ni habadon kanu ka id lani ka Muharram ki pet yu benai bat ki khen na gajing mi jong benai makiti ki bot tek ki bot renti ya kata ka lunar calendar ka jongki mangi ngi ong ibut ba ka solar calendar ya ga jingmi jong sngi ngi khen tarik nang tam kini pan ki ong ki bat ya ka Sabbaton henry ki bot pat ya ka solar calendar ka jong Pope Gregory kat kum gaji kai Moses kadon tanggawi ga rukom ban khen ya ka Sabbaton kata kalong naga jingyo iyo benai batmai kumbala tho Exodus khat uneu benai halodesh haze kata diktin Hebrew ulong api uban ningkong na kibenai unlong yapi ubenai thamai jong ka snem batla batairu syapang ka jingken ya ka Sabbaton nangta ngidei ban keli syu ya kini kinong yalap Sabbaton kani de ka jingkli ka badon kam ba pide ban keli hatu ka jingpen em ka song haka jinget hau Jesus Christ ne haka jing rakhe ya ka sngi Sabbaton hatu ka jing penem kalong bet tang dau Jesus Christ bat ka jing yap ya pli jong una ka benta jong halor ka tega ding pana Kalbari ne ngadai ban batru ya ka sngi Sabbaton larki ong bau Jesus Christ bat ka Sabbaton kila bakla palat ban ngidei mangi ban yalap kelayaki ban ong baga jing penem kalong bet tang dau Jesus Christ tang da ka jinget hau kon jong blei ubala iet yangi baru ubala yap pli na ka benta jongi om haka no kono ka jing le niam om haka no kono ka jing rakhe ka sngi kerpang la tho shaite Leviticus arpulai lenong pule bha Leviticus arpulai babaro ki sngi kerpang bat ki sngi le niam jogi jiu kide ban bot renti ya ka lunar calendar naduk kan niam ka jinglat haduk kan niam ki sok nengkong haduk kan niam Pentecost haduk kan niam ki turoi haduk ka sngi ka jing peniasuk haduk kan niam ki yeng trap haduk ka sngi Sabbaton kine baro de ban ken na ka jingmi jong benai batmai ka pau shai ne kini ki sakhi namar kata baka Shabbat ka sngi ka jing shong that kam de ka sngi sajan kam de satya Henry ka de ka sngi ka bala ken ne benai thamai ka Shabbat kala ban hap hakanu kanur ka sngi jong ka tayo Gregorian namar kata ka sngi sajan kamdei ka Sabbaton bashisha lara hawai benai ka Sabbaton ka hap ka sngi sajan le si benai bobut kan hap ka sngi tho ding le si hawai padu benai kan hap ha ka sngi palai namar tang shumi benai thamai ka Sabbaton ru kan kenria nakawai ka sngi shakawai ka sngi namar kata ka Sabbaton jogi Jew kamdai ka fixed day Sabbath henry ka de ka floating Sabbath ka Sabbaton kat kum ka testament ka barim kamdai ka bahap thik hagaju ka sngi chong ka tayo henry ka la ban kala nakawai ka tayo shakawai ka tayo nan chu anuk sahang ni mensyang ila tre sora si pausnem but ngiju up ka sngi yo ba sora ha ka bangilit yo ngia thiet jing thiet ngia kendu parlok ngia bam jado but ka jing ken ka de ban long ka babet long kumta ngia bakla namar ba ka tayo khasi ka don prasngi ka tayo pareng la ni ka Gregorian calendar ka ong ba ka don news ngia ka sitayo namar kata lada ka yo ba sora ka hap ha ka Thursday menta ka tayo la shem tayo kan hap no ka Friday bar hadin kata ha ka Saturday kumju kalong ya ka Sabbaton kabakat kum ka jingken na ka testament ka barim kamdei ka fix Sabbath day henry ka de ka floating Sabbath day lingba ka tayo Gregorian pila ban kli pastor pila keren sermon kat to sapang kani ka si Sabbaton kani ka jingkel ha ki sngi jong ki tayo ka khta kum no yengi ang epi kam khtai e ru yengi namar ngilong lajlot ban mani ban Sakri U Blei ka nugo ka sngi menin ngidang de palong Jingiaseng duai menta ka sngi ngilong ka Jingiaseng pajba henry ya kiniam Sabbaton kibadang buat artat ka Gregorian calendar ka khta jur ka jingken Sabbaton jongki bari ka jinget jongki ha ka ni ka sngi mdai banga penrem niam nga supeni ka jing shisha kat kum ka ktien ka jong U Blei bun ki nong yalap Sabbaton da kiwan shapi da phiathuk kalai ka ni kin sa lengo ngan
namar ki riu pat ba jongki kim ju yo ji hikai shapang kani ka rukom barim jongki ju bakin ken na ubenai thamai kumba kalong menta kambun hi na gini giniam kibut ya ka sngi sajan Henry hakini ki kendiat pausnem kaladon ka jingpat arliang hapadeng jongki namar don ki babut ya ka sngi sajan jong Pope Gregory kum ka Sabbaton don pat ki babut ya ka Sabbaton ka balakhen na ubenai watmai wara padeng jongki ru kim don ka wege jingmot ka wege jingken don ki ba ongin but ya ka ne ka Sabbaton jong Pope Gregory ka Gregorian Saturday don ki ba ong em ngin ken na ubenai ubatmai ka jing penkut ya ka ne ka sermon halor kita ki jing baklak hen Sabbaton ka ege ji kai jing ki balang kristan shapang ka sngi ban pelong Jingiaseng ka balang kristan ka hikai ba dei ban pelong Jingiaseng ha ka sngi Trai kat kum kerukom jong ka testament ka batmai namar ka ni ka de ka sngi jing mi pat jong Jesus Christ Henry ngim khang ye ki ba pelong Jingiaseng hakiwei pat ki sngi ngam yang hang ni ban ong ba kita ki ba pelong Jingiaseng ha ka ni ka sngi khang no ki Jingiaseng jong ki namar ba ki kristan ha Nepal pat ki ju pelong Jingiaseng ha ka sngi sajan oh ken missionary jongi Reverend Balajit nong set hang te ha Nepal ki ju pelong Jingiaseng ha ka sngi sajan namar ka de ka shuti pat ba ka si sajan kat ba ha ka ni ka si sande pat ka de ka sngi Trai ha Bangladesh ru ki don katu kan ni balang kristan ki baju pelong Jingiaseng ka si sajan hakiri muslim shatai she Middle East ki kristan ki pelong Jingiaseng ha ka sngi ayu om ha ka sngi Trai om ha ka sngi sajan hanre ha ka sngi thoding ka sngi Friday ka badai ka sngi shuti patba namar kata ka jihi kai kelum jong ki balang kristan shitulup ka perthai ka long ba ka sngi long Jingiaseng kat kum ka testament ka batmai ka dei ka sngi Trai Ndrei ki balang kila ban pelong Jingiaseng hakanu kuno ka sngi jong ka tayo kat kum ka Jingiaso tho lang hang to bat kat kum ka jingyo shuti patba ki kristan bun sin ki khuslai bat ki shapting habakiwan ki nong elap Sabbaton ngimnang ban jubab habang isya kali baling ilong Jingiaseng hagani ka sngi Trai Ndrei mentang ila tip tikna ngin pen I baka balang baningkong ka jupelong Jingiaseng haga sngi Trai om haga Sabbaton ngila ban kedauru baka sisa jan ka dehi ka Sabbaton kat kum ka lunar calendar lada kiyai pen kesan ya ka sisa jan kum ki kristan ngila ban keli balai pat bagi don arkan hon ki babut ya ka sisa jan bat ki babut ya ka jingyo I yo benai thamai andre haga bakaddu kan mau ba phim dei ban pen bor yano shapang ka sngi long Jingiaseng phim dei ban le yalap ya ka diga sngi Trai ba dei ban pelong Jingiaseng haka bakut kan mau ba ka jing penim ka long bet tang daga jinget how Jesus Christ kumudong penim ngilong la lot ban pelong Jingiaseng mit balang ngilong la lot ban pelong Jingiaseng duai kala sngi U Blei ngilong la lot ban pelong Jingiaseng duai menin si sajan ngilong la lot ban pelong Jingiaseng mentaga sngi niam kristan ke jinget kristan kalong ke jing la lot ngim don hapo ka hukum ban ngenget kani ke jingkren kalau long ke jing pen shai na ka benta jong ilang baroh tu Blei un kyrkhu yangi na ka benta ka buram ke jong Blei amen ngini duai kokpa jong I bah beneng ngiai ngu eme na ka benta ka ni ke jing kai ka bau syakri ujong me ulala ban ai namar ngidon ke jing sanut ko Trai bagi para banget ba e jong I kim shai shapang kani ka sngi Trai ka balong rukom jo ka testament ka batmai ban mani ban syakri eme Rementa bala ai gani ka jingpan shai ko Trai kat kum ka khtien ka ba em ngi duai bangin song tho ngin song scam shapang gani ka sngi re kham tam e bangin wat ningkong e yo Jesus kumundong pen em bangin IT ala dia o bat bangin board yo baroh ki sngi ka jing em ka jingi kyrkhu ngilang baroh ko Trai hapo ka jing sok jaga diga yeng madi bat ki ba pet ki ba khmi ki ba yo sngoru ling ba ka YouTube channel jong ka balang ngi ai ngo ba me yo sngo ki jing duai jingi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong Trai pada undang penim jeng Jesus Christ amen ngi aingo U Blei bala don rengkat bat ngi ban ngi pen pau ke jing songu ru ki balai don bentah ke jing tem bat ke jing elam jing ruai ke ni ke Jingiaseng lembat baroh kiwei pat ki balai don rengkat bat ngi ke ni ke por rengkat bagi samla ki ba khmi ya ke ni ke jing ringdur na ka bentah ke YouTube channel ini penwai de jing ruai ke ba ars pa arpau bar hadin ke ni nga kerpat ye temen besan jongi temen besan IW Kharsano
in sngewbha ban bu jing duai lengkot bat ban supply ruingi daga jing kyrkhu pan wai kinriu sngi trai mela ai ban trai ki kam jongi sngi ban nyeu sngi jong trai thuai ba man sim ngin jingi ka jing ruai ka ba arspa arko Yes, and rails ni try me la ai, ban trai ki kam jongi, sngi ban nhau, sngi jong utrai tway, ba men sim ngin jingi. Badum kala leino sngi pernai kalami jing atatin ladam baroh jing tebreng hang lai step habanda sep kasngi ya me trying in aingo jing sung jing man apo jongi sngi babot ken nomdu Shan vor Trai vor men sim bens go me don hangne vanong bujong meken yo im kom not bas no Sngi utrai sngi jinkerman irogen yami pat hantangin wai yen shat yen man dasur neng bam U Blei Kukpa jong U Blei nyai ngu padi me kukun rat be de benda kini ke janbit jong kini ke sngi ke bakrau ke jong me hakabakum ki para bangeit hakapalangi yo ban shong hakini ki ben ban mani ban pendan purom ke keteng ke jong me nyai ngu ru me au Blei bahakini ke sngi nyelayo sagawai pat ke jinghikai lingbau sakri jong me Kepala ai ke jinghikai yengi ki nong mani bangin sngau tho hakabakum kano ke sngi ke bangi deban mani ke keteng ke jome ki don si bon atrai bi ki nong mani ki ba mani U Blei ba im hagani ke prathai hagi sngi ki ba pher kat kum ki jing sngau tho jongki henrei ke bakong san ke bangi la yok ke jinghikai ke long Bangila ban sakri mehaman ki khlib mat ki por baroh jong ka jingim kampher la kalong hagano gano ka sngi ha ka do no jongi ka pendem ha ka jing sakri ka jing bani ka kateng ba kho ka chome kyrkhu Trai bagani ka khubor ka bangilio sngo ling bai pastor kanai ka jing hikai yengi ki para bange jong ka balang kanai ka jing hikai ki wei ru ki ba snap ki ba pen ling ba ki YouTube jong ka balang Bangin yo Trai ke jing sngul thu ka basai sabhang ke jing jiliu jong ke jing khot ka jome ya ke jing bangin sakri pat bangin panan borom tang ye me ablei kyrkhu ya lau jong sakri nang ai ye ke jing stan ke jing samphang ban pensai ye ki ba jiliu ki be dei bat ke jing mani Blei ke jongi
Toi snai kan rat ban kyrkhu lang ngi kum ka balang wei pai wei badon hakani ke jingiaseng o ji kitu ki bamla ban poiru ke ban sapeng hadien ling ba ke YouTube bangin yo ma ji ki jing kyrkhu ke bagan Lyndan Syiem toi snai ban pediang ji ki jing duai barit toi snai ban ma ablei ki pop chongi to pelaj ingi nang ni rengkat bat ki jing kyrkhu to ra ai ba ki jing ai eu Jesu Kristus bau Trai Jingiaseng U Blei kepana bom jukut Jingiaselok jing pentingan pensai bor mensiam bakoi kini ai sa ringkat lembar ngi iwei pai wei lem rubat baroh kisah kini ki jong U Blei ki ba mani ki ba penan borom U Blei ba im hakini keri ki jong ibat keleng setelah kepertai menta bars ki ba bom jukut ru amen